Warla kipat ba jong ni gejala kila sedang ban songshit kamtam ha bagi sngi bagi benai kila jan banjit ki MLA ki ban mi khmat syagi yang dorbar tawan gejala. Bada shwa ba gejala kan jam syagi ni gebenta. Kinong yalam seng bhalang kila penpau bat pensngau ya ki katto gani gebenta ke bedai bat ka kam jit ya ki MLA gejala. Tong ini kmi shipor ya kene ke kubor. Henry ladang ia pat hari ki sampotlik senam ki bala ada bantulun kata kas jubilee keba ka jela jungi kala celebrate kapani wa kadon be jing bamun kadon be jing knyum jongi poi ba hari de kata kas syal ka khadar te ladaya sungu persang ban sungu tu dau tenrai ya kata ka balai ba kadon be tang jing knyum ha ka syal khadar kawai ka bang i kalong ba upai ba ha ka jela ka jungi daladap kai ngi thnum ya sarkar sau snam khandai banai sau snam khandai banai damun yong be sarkar ka bambiang ka sarkar ka bamla banle ya kata ka sarkar ka ba le kumta ka bale kumta ka bale ege ka bami habdur ba ka jala ka jungi hinrai lai banai sok election par ngai ba pai ba ukulat lu di kita baro nama ka jingkala ngimla ban sukuno e tangi politician ngimla ban sukuno e tangi political party lada upai ba uba jit di kita ekonomi kemaru ngimkala nga semua lada ngi kala upai ba banjit di ekonomi khmat nga baro hi kin kala namal bale nga kran kata ka kam election ha jala jungi nga semua dakaba khiam si man kran kata ka kam election ha jala jungi ka de kam subha ka balai banai so banai ki political party ki the pisa ki candidate ki the pisa ki pai ba ki kaman nya kata kat badang don hi ka shat ka kaban karwai ka put katem ka bam ka di ha election kamut ke jingkala kan umla banwan kasdang ta kata kalenti kan kut kata kalenti talada phai pat kata ngakrani ke pai ba no kade ke jinglong jong pai ba hiru ba umaila de ke jingkala la syukumen lama kade ke kam tamasa kam subha kam election talada ngi phai pat segi politician lani political parties pat kum kita ki agents of change lamar ki political parties but ki politician ki bedan benda political parties ban contest ini election la dangi yai daga theory jongga demokrasi ru kidehi taki agents of democracy and agents of change kai ka banta baki ki don banwara eta ka jingkala bat kai ka jing bamla jongki banwara ka jingkala kali ka de kata ka bangi ong ka snor mo kitin khareng ong ka web ka ba e ba ban logik serlo jongani upai ba ulong hakata korokom tu politician rum bansi ban penhuni kata ka jinglong jong pai ba te bodong mon chuan ra ka jingkala ban chu khami lenti tangi ka political parties lani ka politician nga sungo kata de ka bajuat ba ban le la ka jingkala kamuan na kinong tabut banji dik ta kinong mikman hiru ngi ju sakhi hi na ka por ya kane ka benta haman kiran san ka jisin san snam ha ka ba ki babun balang ki kran spang ka jingkala na ta ka change kami ti no way Henry hajik sotho barat ngasngau ba kamdai shu kapor men yakran spang ka change ha ba yakran ya ka jing transfer na ka jing o shrong da pamandor ha ka san perkhat ha ka san jar khada ti Henry lasan pau tiri kisnam kilatulun bat kilaya ya jing he jing san jong jala kablabat ya Allah kam sin sia da de ya de kum ta ka jala papura Henry la dingi pai pat haki baru kiliang ni iba kande ke jingki hunde ke jingkia nginamla ban len dia ke jingkisa ba kata ke jingbomla ban kiu ke jala baru kiliang kadon hi ke benta ke bengi ong ba ke jing senjor jong kata ka perkhat padan bat ke jingbom kot bor le se kita ke ba pai ba lajit ban pha ki ban panwandol yang jala pro ko tiga ni kemat ngasngau bakalong kabadan kam ya kaba ban ngam jeliu ha man wei puwei unong song snong jong jala kham tam ki trai tremuluk ki bang ju yakren jam nut kham tam ha ki isu per tiga ni kabanta kaba kongsan ngasngau ban ong ba lada ngi yakren ya ka taka quality jong tekinong thoan kalau ada kepor iki pajba nong snong jong jala bakin jet bakin da thau ba ki ba kumu kita ki bru in pha iki sepul ndo ba thau handrai la dingi perkhat pat ya kani ka jinglong cuman ha kani ka generation ke jongi ngala banong
babon ki keli hakini sngi kim keli ya quality la piong ban mut ban yakun election kim keli sadep no senyang kumnu ya kim lang salang ka ikir dan du keli la pendep ki jingtip ba kumnu pio ki ki thong jong phi ba phila ban le namta ka bha kamiat jong jala perkoi langi kran sepang ka puli puti ka yo kam jam langi kran sepang ki an kanun ni banyada ya ka jai pintu jungi hindai kita kemi ki jingkeli ka basausi kalong ba ki keli ba ka no close pida la men connection ti ka jing sniu ka ba khmatam hakini ki sngi bangim yo ya kinong tho an ki ba janai ba papagang i ba ngilai akran plat sepang ta ka pisah ti ban rai bat ban long kinong tho an lang ba ka pisah nga somon ong ba ka sencar khadar kam lesung ikran ki an tolong hap su kran ya tang ya business ti kita ki daw ki ba khmatam ki ba ngai i kum wei samla barat yo le se ndai long sharum cheneng mi yo ban ya kendu ya kirong ba kirong mi samla ya kran ya ki kamat lo mata ti habang akran sepang kata kalong tangi kedat du wat ia kini ki isu ko per kiba ki pending isu ngalaman ong kiba ju pen snow bat ni labu khmat sarkar na ko por ki kisang balang per ngi i hang ne ba isakut kumni namar ba teng ngemyo ya kita kinong thoan kibala ban bandut kibala penhun bat keju ko po kibala ru ya kaban sim de kinu ki senjam ki pakatam nam ta panwara ya kata ka jing songsai bat ka jing scam jong jat pun reu jong jala ko bai ha ka paro ki liang ma phiong ha ka senjar kadar ha ka mai ka ji ka yo kam jam bat ha ka puli puti Ang ipet ri long jing man jong ka politik sane po ka jela jong ni ba kadang mi kisnam ni ba dang sni warsa kadang ipa ya ka jingdan kam jong pat ba le kam tam jong hari wa jai ban reu kum ki issue ki bedai ngi ba ha po assembly kalong pan ban kum ka chaka begini keren lan kim la ban wan rai nu wa ing ba kai bangamur ban ngalor kani kalong ba kini ki emlies ki blajet ki blami hadu menta ya ka issue jong jai ban reu kim simpat la ban le ye wal ngi pet kalong tang jing pinbit pat ba nadu ka jing pas resolution abai dei bat ka ILP nang ta da ya khnit ka pra ngi ba hadu menta kim poi sinu sinuru ti imat ka jela jongi kini ki babat kinong elam jongi kidai tang ki breu ki ba let hapo ka jeldi oban long kum taki MLA ani tai nong elam ki ban pet ka jinge jai ban riu ne tang ka business ki amari kani ngla ban lan mang lai iba ka ngot ki MLA ki badan kidai hiru ki bumi nang ka background jong business te ha ingin yo ka jela jongi ya kinong elam ki ban elam jai ban riu kan ka ba po assembly badan labun di businessman kan ni kan elam ya ka jinge ka bakhra bi salam ni smat rapat bri neutrapi umnangi pansai ya ki nongelam ngai konsensi jongki ki bai i jingai nam da gri jai mer lada ngi khmil nti ban mi to statesman apo megalaya lani ngin sukuno bagi dei tangi politicians kim dei ki statesman apo megalaya nganu banong hadu mentang ngim padon statesman nadu bayo jala megalaya hadu mentang omdan statesman te hangniru bangin su kunto yanu ni kadokti yanu umdei namar babalai ban mi ki statesman longi hapet ya jinglong jingman jong ka jinglong ki jai benru to kum jala jongi to ngidon ki jai benru garo ngidon ka jai benru naki khasi jantia garo boy ba kum ta teng wat para mangi jai benru ni persyang ni ban wala ta ka jing per hagi babun ki benta wala dangi dei jo je bru ni utrap ni persyang ban wala ta jing peni per jing peni stu bakla pala mangi te kanu je benru ka bamdon tang ka bamlong bong hitin fareng ka bamlong homogeneous ne ka bam dei tang ka je benru katar ka dei ka faktor ka ba pene ban mi ya we statesman namar nda ka jala jungi mentang ngidon lang bat goro ngidon lang je benru ka ba la yebun hang ni mo te menta dami we bo khambyang na garo utaw di statesman garo Henry ka contribution jong ta pat syaka jala jongi syaka benta ka badi jong ka rikasi jentia ka dunano tada dami statesman pat nak jai beri jongi
Utapat syagaru undai statement ngim tip garu kin pediang nemu kum ta statement tip kata kada we faktor bat kabar faktor bang nyemla ban yo ita ki statement kalong baro ki badan bentah ki political parties ba pher badan ke jela jungi baro ki dik presiden baro ki dik no yalam ta baro ki sungo ba manga ngala ban yalam manga ngala ban yalam kam don kata ka discipline haki political parties kam don ke discipline haki stakeholder namar ke political party hukum mengalong ketika agency of change ketika agency of democracy. Kemudian lada kamdan ke disiplin ke political parties berfair. Kataru kadai kawai kajing pensuki lane pentelot ya bandi ita statement. Tada ngipet pasal kawai long kumengalong mentan ba borok semua ba kide ginong yalam sudah. Kemudian ke factionalism kajing apa ya para ke political party lada ngipet na do boyo hill state hadu mentah. Kalau ngai basusi ba kilabun pelat ki political party, kilabun pelat ki nong yalam, kilabun pelat ki presiden ki sekretari ki chairman, labun pelat ki ba sengoi dia ba makiru gilong fit ban long chief minister, makiru gilong fit nrai teng dei ban shuaban sengotho ba kila ban chimti ya kanu ka kam kata kerdan statesman ko mansyo no ki dei ban don hiru kata justu ba ki dei ban sengotho ila ka bor dei ban super syang kerjo kan san dak ba penyapara ka jai benrio halor ka kerteng ka election halor ka kerteng ka political parties kita bar ka digi jing shisha kita ke ba mpela on penmi statement ta sakawai pat ladangi pat ki jing long ki minister jungi ki MLA jungi long kini ki dei ki long yang ko ngu than ya ka sarkar India la wono ki long yang ko ngu sebab pala ladangi pat ya ki sarkar mo jong ki jela kum ka mamata kum ka po UP jo ha kapor jong ka Mayawati bat kum ka Jaya Lalita kapor jong ka parti ko jong ka ni peniba kitu kinut ban pen lane kinut ban pen ini persya ya sarkar kami halor kinong rem lane lada kale sarkar kami ke ba kami habdur ke jela jong hinrai ka basusi pa ke jela jongi hadu munta padan kan ko weiru sarkar don weiru long yalam sarkar bala ban pen ini persya ya sarkar kami hinrai kita tang kinyong kongo ki ba bahal susngap baik karba ong karba patha sarkar kami ba ban sule baik kataru kadai go faktor ba ngimyi tak statement ki banlong badon ke jingnut badon ke tak jingslur badon ke tak mensiam banya sai nam tak jela ban nam tak jai berdiulong kataru ki faktor ki ba penduna bat ki ba pelong bam la along bangin yo tak statement ni jela Ladangi kwa ya ke jela kan klan kan ki wirat bat ngenyu i sisai kita polisi ko per ki ba kum ka jing dawa ku ko por ba jing anut chumpat ba kla di ke por ngin jiet ya ki nong thaai om ji ki nong sapski bat kata ka benta kalong sebuk mentala rau nu mi khma usukot akasam ki usam pliang sam tin ka studi ke nong kren nu seke jing keli kalong ka polisi ba kunum ki kilawan ra apo jing da ba thaai kumang akadau ya kata ka an kendo ne ta lan sa aks ni ya kren tam nu wan ra I pat ba sawa wei nong ikmat wara ya kata ti kata ka pelong kata ka por ha kani ko mani klipmat kalong ba pat ba ki hap so thu ka ban bu jing kli le simen ru in jet ya kita ki nong sandur nam ta ka next generation ne ngin jet ya kita ki nong trang ne ki nong angnut pan wan ra piang ha ka next election Nomor kum kalong matahi teng hapor election kadon kani ka jing ong ka ba lat pikran I ki isu jong ka jalab isu menjat betu ki ong penduk security lat tok su jilar ba sam bisa pinjok ka jing jok teng sngok kum kinong song snong ba pura jong jala ban lan ka yak nyum man ka por ka dei ka por ngi ban pendon kam ti kana ya ka ikhtiar jungi ngin jet I ki beriu ki bala ban tau sa ki an ki kanon ban wara jing kala Namar kita kidak kisien ki pau na kapor support. Ni song sit ka kapor sian ngimtep isu ka kapor. Na la dep election lawan ka sarkar. Jingi ki per kimi. Inong rap ki uat ki school ki tha ki school ki pen pau la jong jingi. Ki noi kai ka ban mi surok ki nong tru pes pen pau la jong jingi. Ki an je kanun ki banyada ka jat pen ri kum ki an per ban khamtam jeru ka thap ki manderu kum gitaru ki lang sakut tinggal snubun ong balada ngikwa hok jika jing kala kaba nadu ka telong kala dei ka por ngi ba en sothu hali smet kum nok sunong ikhtiar ba kum no punan kam ngin chi ekonomi kama
Pi nama ra jing persang jong ki statesman la ne ki leaders ki lagi ijengai jai benrio. Li la bun sin kim poi sa kathong nama kane boro kadai na kadau ba boro ngi kum pat ba ngi tep ba. Kadai ga jing mi jong kini ki businessman politician ki ba ki penangkam na bor pisah. Haman ki konsensi bagi yang balangi phai le ya kani ke jinglong jing mat wa menta la yo snow na boro ba lalong tek mu suthit e konsensi bala bo do ra ka wi poi konsensi la yo snow ba ka konsensi e ni konsensi b on plut lai crore sau crore san crore kum tak labu ti kani ka dai ka jing ma ba khrau je bun rio kada ki pat ka bri nyu trap hi kim i kim sei hi ki samla lani kim sei ye ki brio ki badan sha ka jingmut nam da gari bajai bun rio nama ka ifin expect na ki brio ki ba thong da ka pisa ba ki ba bu da ka dor high consensi tina job kin le ka ditang bukan kamail de simat arangi phai ni snam la da hadu mentaru bale ka jela jungi hadu pengilayo ni sam snam mentaru handai ki issue yang ka jai bun rio dang sateng ji kru kaya mo menta kamba jingbam plilenti kini ki brio mak basam phang di badan ka vision commission aga jing ni ban serve ka state ban live ka state na kada wa jing ban kampar ni ka money power ka politics pismam ban phai kata long ka wi ka kata ka reality apa jela jungi sharum shaneng dala long ni rubai trai kampai ba sharum shaneng dala ya ka election ki ong bai ka take off amount lam ta election ka di arkror take off amount kamu tang chus dang ka kam kala di ka arkror kamu da job na arkror biang mereka arkror tum dei wanduna teladang ia pelaj jembut kata ka bentalong ki babun ki riu shampang ki babun ki riu start ki riu shampang ki riu badan bensim yang jai riu ki badan bensim ban syakri hok yang jala lada kepala ka thli ta mut kalenti ki komple te ha ba khadu long kai ka bajia long ki ban rung ha ka politics ki ban kursum ha politics ki ban yobor ha ka politics ki dei ki riu ba kepala ka askam lupa nama kumpiru fi dan media fi tip hi man ga election kamu au ta kandidate uthe kata kror ta wi penhe kata kror ta wi the kata kror ta wi the kata kror kat badang ya ki jing khen ka kror hin le kamu banong ki briu ki bakwa ban syakri hok ki badan mensim ban penundur thamai pada ke jala te kalenti kamla ban pli ki lamar ba kata ka ki jing sya ka bamla ban pli kalenti ki ka jing jur ka jing yethe pisah ka production ka dei ka daw tan rai ba ka daw ba daw san ba perlong pat ya ki briu ki tebet ki bala ki biu i cenga ki badan om tang ya ta commission dei badan lu ta vision ki kenran din no mateng teng agara kumbak ngin trai ka jingi sangi haban ya kubur tra ba ba no snong jela ko wei ba pusin ba mi sakma ban ya kon hakani ka lempung panjit ki no mat pusin di tangbut tang businessman ki badan de khulur te kitu ki bam semla don ka kalak ka putit ka klor teng teng ihap ng kendan din no hang dei hang ta ka jing tri borba ka bisa ka pelong ka dei ka wei pat ka daw tan rai ka pelong ba imisim la yo ya kita inong tho an bada bet hok bat tebet hok bada janai hok bat ki bada don hok jing i ba pura ya jong ka jala kham tam be don jing i pura ya jong ka ri ba ka chat pendu ko wei ti ngatrai hakani ka kenti ka ban sawan ka wat ka ban sawan jong jing jit jik teng tho an sak jing dor phat tho an jong ka jala ngai chkan ba ba ni hak man perkhat ni hak ban yu i jengai ban ni hak ru ban sotho ba nim dei su ban ala ba ka por bisa kan rai ya kalawai jong jala ba jong jai pun ru ko Sino ambar kembang itip ya kan election ban wan lai langsung tieng langsung tek bo no brio ba yang election ki pat ba ki hatu de bodan pisa hatu de brio bodan ki kror tempat kani kalau arung hadu ka jingbut jing pakhat jing pat baru ba bayang election undai brio dan pisari kror te kani ka message ka jongi se ki pat baru ba ni dan kam ka jela ban kio im dan kam ban ra ini ki brio ki bade tang ki pollution ki balong bet ya konsensi jong pi ki sembe kum ka jaka invest bat ki sakhle pat ya ka kumilai ini snam ladap hadu san pos nam tang layo ya ka jela jongi i phai se ka bodar ru ki long tang ha jing pen bet ipet chane ka high level committee ke set up daka sarkar jongi abede bat ka thamatoru ya ba bun ki mesim blului hakisnam la lek iladu nang to ndai kani ke issue ka long sa teng te kani ka jingkli kami kan
ngi pha i nong elam hang te assembly ro pongot hadu mata ayu la le kan kai ta ka jing le wa bha ta me ka state ngi itang iskam repair kata dik achievement jong ki kum gemeli body minister Henry le ban shim ya kata da kemensiam ka ban bishar ya ka e ka badai ka e ka balai de ban shim ya kata da ka nongrim jong ka jing hikai jong khasi bong kamai ka hok bat ka jing sungthu ya ka long buriu man buriu te hagajo ka por ka message ka bang akwa ban in kran si political parties bat ki politician baro hi galong sange no ka jing pen iya ka money power sange no ka jing ya the tengka ka jing ya bom tengka ka por election sukui ladang ngila ban sedang akan di election ka mentang tengah tharai sukui long ki beriu ki ba don ka mensiam ban wara ka jing kala ka jala jung ki kloi ban mi khman ta kata ka message bat ka wei bat ka message ka bang akwa banong ba ni bakla bat ni yai bakla ba ni ladap bakla da ka ba pelong tamasa ka election da ka ba pelong kam subha ka election ni la yai bakla ta ka jing bakla jung ni kawan ra ya kan ni ka keram ka ba mentang samla ba bun ki meyo ka kam ka jam ki beradab ki jing puli ba fer mundan scope re ki hangnu ka jing wan ka jing ong ka sarkar ban yeng hala ki jong ki jat kata kam song nong rem sho nomar ba kalinti company no kata ka opportunity kalat kalinti company tu kumnu ki yang hala ki jong ki jat to menta lada la bakala mangi ban jet ki bor sorgi ya ki rukom sensiat ki ya ki nong sensiat ta kamut kandai ka bakta ka lawai jongi om bakta tangi ka bamenta kan kata ka wei lawai jong jala kan kata ka lawai jong ki khun ki persa ki bansawan kan kata ka jing kata ka bajur kam dai ka jing kata ka ba syukut no masdang ba bukut entas ni kan kata pateng ladang ilang ye bakla ta ka mesi jonga kalong ba nai ngop shu ki pai ba ki budget economic khmat kim dai shu ban ngop ha ka bor tangka kim dai shu ban shim ya ka election kum ka tamasa Henry ki dai ban shim da ka jing bishar ka ba khoj ka ba suba ba ka jing bishar ka ba khmilinti ba ka jala jongi ka dai ban poi hak kardan jong jing kala namar man bangi pe ki report ki ba fer ka me khala jongi ka susadin bai lada ni kiran ka human development index susadin lada ni kiran ka sustainable development graph ka me khala ka sadin da pe ha baro ki yang ka sadin te balai ba ka sadin kalong ba ni bakla si ai bakla ta ka por ni bakla ni mailat ni bishar da ko moi pat hendai ni ngop da ki jing pensoi ki babun jai te kata ka mesti jonga ba kierno hendai bishar pendon kam ya kata ka bor bishar ka ba hamal ka zaman la ka jabing jong bring ngi don pendon kam hok ya kata ban bishar khanang ba ka jela konwan ka jingkala ti kita ki penta ki bangai i ha jing i barat jonga galong ba la da ki pai ba ki su thu bat kila ban priang ni kila ban ngut ya kita ki isu ki ba kum ka jala kum ka jat petu dan kam la trai kata ka por ni sayo te no an ki ba de hok bat ki ba da janai hok bat ka wei du ka penta ka bangai i ka jing tolot ha ka sensar kadar ki bomla ban thau ban sim kara ki bomla ban mara ki nu ki an ki nun i gun sien ba ngan sim ka nuksa lada pitep kampion pitep kam chupidar ki pan ya kadan pudi kelas 10 pas ko kum ta ka ri teng ban long no dong tho an ku makaran kong ki pet ka spa tes ngau ba ka sensar khadar kat kita knong tho an ko ade ko por ni ban dei tang po jelang trai wat ka ri india pro koi lambu de kendon jakadan puli bet kum kita ki ba ban yesem menta ka sensar khada ban long kum tang mi khmat tilada kita ngesno ki kim wandar bat ki mi bau hakani ka jeli jong san perthai ni iba ka jingher arsot jok sensar khada kenang peteng na ka por lara kata ka jingkala kaman mang ba ki kendon bat kita kompak khat dan habarok dia